Sesisen pat ngamla klem da aingu yu Blei uba penyo ya ga bakum gani galat bangala ban shim ya ni ga benta ban kren ai ni ga ktien ka ba im pat ka ba don bor ka jong Blei para penget be jonga Blei ula ai ya ga kubor bangan pen snow hat pedeng jong pi lyngba jong ni ga nok pai jong ni ga sngi baru Blei ron ya ga kubor ban kren ha ga ba jeliu jong ga dok nut bat ka men sim jong pi asya bangin priang ya ni Christmas jong snem ar hajar ar puwe bat asya bangin sekaliap no you know snem ar hajar ar puwe syaki ba bam jukut para bangi dai ban priang you snem ar hajar ar puar ho da shisha para bangi ngimtip kai ke bangi dai ban ya kendu bat ban ya mat bat ban ya syam Rengi tip berkawai ke bangila ban snow thu berkata kalong ya ke bau Blei kwah para benget ban pen I ayu ba pidai ban le hasya bangi dai ban jam shuniu snem arjar arpuar barha bangi dai ban pediang ya ke Christmas jong snem arjar arpuwe Blei kwah ban pen snow ngini puli lang ringkat pat nga naga kitab ke jong Isaiah sau pesan lenong ke dekat ke ba arpuar ki kentien ki ongkum ni ngap tu pai kmat shanga bat tolong bala pen im ya ke bakut jong ke pertai baro namar nga ngalong Blei bat omdon uwe pat kani kalong ke kentien ke bau Blei ula kren syaka jat ben riu Israel Blei ula kren lyngba ki briu ke jong u ki balong ki briu ki ba kensai ki bau legit ki ula kren nau Isaiah ban ben snow yo new shakriu jong u bat ben snow syaka jat ben riu Israel baru Blei udang kwah ban pen snow ru syaka jat ben riu ke jongi ka bangi kam ngila dia bangi long ka jat ben riu ka batip you Blei Blei uyai pen snow thu ru ya ka ni ka jat ben riu bakum no para benget ula pelat yaki na Egypt nakari jong ke jing long rao bat bakum no ula pen pau yak e ka ba krau lyngba jong Moses Blei ula pen pau ru yak ni ka jat pen riu badai tang ma u Blei wa shisha bat omdon ki wei pat ki Blei ki ban kam krau ban ki ngila ban syam Isaiah so pen riu lenong ka dekat ka kandai ka ongkom ni para benget ngap ka ongkom ni ngalong Blei bat omdon uwe pat ngalong Blei bat omdon ubakat nga ubadaya thu ya ka bakut nadu ka basdang skap syu ru para benget be janga Blei ya thu ya ga jat ben riu bakum no bo Blei lai thau ya ki na ka dau bertha ngila ban syam na ka kitab Genesis ya ka bakum no Blei la thau ya briu na ka dau bertha ula pelong ru yangi ha ka dor ka jong uhi baru Blei isyam na ka kitab Genesis baula ong tunginya thau ya briu ha ka dur ka jong hi para benget bi changa kani ka dur ka bau Blei la thau kidur ki bau Blei la thau bon sin para benget ngiju penlong yo Blei bon ngosi na marga kemat jongi bon sin para benget habangi yat bat habangi im hane ka pertai kampai shu Blei kapai ka pertai
Kapai shaki ki badai jong kapretei bat bon sien ngi juklet no you know Blei ubalatau yang ngi hakadur ka jong uhi. Baru beriu anda bau layo i spa. Bon sien ka kemat jong u. Lada kadai yu kupa. Lada kadai ka kme. Lada kadai ki kun ki kti. Lada kadai ya kiba bon para benget. Baga spak kelawan bon sien ni klet no you Blei. Kakmat jong i ka pai shaki ki badai jong ni ka pertai bat jong ni ka flash jong ni ka dog. Baru Blei para benget hasya bengen jam you snem batmai ukot yang ukot ya pi bengen pai kakmat show Blei. Syur para benget. Blei belah tahu lyngba juga do bertha kwah pada benget. Bengen long ki beriu. Ki mampen Sngewbha yu. Syur Blei uya tu pada benget pi janga. Ya kan jat ben riu bama long nong tau kiu. Uya tu no Jeremiah kat pral nong dekat ka basau. Bat kata kajak ben riu Israel kadai uta udo bertha ubadon naga kti jong nong tau kiu. Ho ngila ban bakla ho kini kon Israel bon sien kila ban bakla. Nrei pen mau pada benget. Pen mau yang bat yang hilang. Bala ka jing bakla ka jing ikum ki brio ngimlak ban biang. Aga ktien ke telit. Aga benta ki babon ki bangi bakla. Nreu penken mau bat kwah yang bat yangi bangin sngotho bat bangin tip bangi don naga kti jong nong tau kiu bat don ya ka bor bat ban bahapat eu tau kiu ubala pat bon sien haga kti ke jong nong tau kiu. Kene ke pen i bakum no ki kon Israel ki bala yo lat na Egypt naga jing long marau kum no haba ki yo iru ya bah ya ka bau Blei ulale hapo jongki uwe rap ya ki ban pelat na Egypt lyngba Moses henry ki di ki brio ki klat pat ki ai klat ini Blei. Kene ke jat pen rio kala yo ru kala iru ya ka bor ka jong Blei bakum no ubala psa ya ki lyngba ki sau po snem. Kum juru gila saki bakum no Blei ula kerku ya ke jing im jongki haba kim yo ya ke ul Blei ula pen mi ya ke lyngba jong Moses no mau siang kila yo bandi ya ke haba kim don ya ke bam ula besai ki da ke mana na beneng bergalong ke jing kerku ha ke jing im jongki ke bakat ni ke jing le ki bau Blei ula le ha ke jing im jongki henry bon sen ki dang pai ka kmat ki Blei jong ke Egypt. Kidang kan mau pada benget ya ki Blei jong Egypt. Ya ki Blei ki Amor. Pada benget pi jong yo ka jing em jong bat jong iru kadang long kong ta. Blei la kerku hak barok kiliang juga jing. Ula Blei la kerku lyngba ka jing nang jing start ngilai roy ngilai kiu ngilai ya choprang henry le si hak ba kum kita ka jing long hak bang la kiu shakli ba chate shakli ngila klet no naga ka telong ka bangi wan bangi klet no bangi long tangga do bertha ngi klet no bangi long ngim long i klem Blei ngi klet no ba menno ngila don hak pop para benget. Baik Christmas, kadang Christmas, kabau Blei, uwan ban pelat, ya ka pop naga jing im jong pi pat jonga. Uwan ban ka hasem kulai. Baik kadang ni kabau dang penken mau, how prophet Isaiah pai kemat shanga ong Blei. Kadang jat penrio ke kelaki kambara, kabau Blei lele. Apa kila don haga kuat lat para benget. Apa QE ketika duriau kabasau kita kenyum. Para benget be jonga. Apa ngilu ke pandemic kabalawan hagadur juga klam lyngba ki snem. Niu para benget mengideban jam yau niu arjar arpuar. Bat ngintip bak ke bangideban jam syiliang. Henry Blei kwah ya pi bat yang kena nok pai jeng kena sengi ban pai kemat show. Ki riu start ki pai kemat show keluar.
Hapleng ko jing start ka baki don para benget kidang bakla lenti habakila klat ban pai ban miai pet chu klor. Kila dit jing kang haka yeng ka jong herat. Ban bon sien haka jing em jong pi bat jong ha ngi bon sien ngi julet tiet jing kang ngi ju baklai ka jing kang haka jing hat lenti jong ka jing em. Henry compare para benget. Lada ka jing kang jong pi ka ba pila let ban tiet. Ka balong ni ka ba pimpen snow si you Blei. Ai bana ka ni ka nok pai jong ka sngi. Haba pi ngap pi snow ni ka kubo. Pet biang shu klor. La pin sa sham yo Jesus Christ. Pet biang shu no Blei. La pen yagat ya ka jing em jong pi bat jong a. Baru barang kwah ya ka ni ka ba jaliu jong ka dot not bat ka men sim jong ka jing em jong pi bat jong a. Man pai kmat chu. Yo don mano ki balong kum ki kon Israel. Ngilalong kumukiu ubalapat akakti kejong Blei. Pilalong kumukiu ubalapat no. Si pila pensung si you Blei na kejing di ki pipidi. Pila pensung si you Blei na kakam ka pidai bantrei haki office haki business. Pila long kum tau kiu ubalapat akakti ka jong Blei na kano ka benta ka pilayat ha ka jing em ka pisngo thu ba kiwe kim la ban yu i bat ban tip reu Blei tip para benget u ong ha ka ni no pai jingris pai kmat shanga para benget bi jonga sngo thu uru ba kum no ka jat ban riu kat kita ki bau Blei lale ki penban kita ngi shania ha kita ki Blei tau bat klet rupat ban pai kmat chu Blei uba pelat ki para benget bi jonga kan ka khot kadang ai khot bau Blei kadang ai pen i bau Blei long ba krau udang kwah ru ban pen tip ya ka jat pen riu ba ka long bat ba kin tip bau Blei udon ya kabor bat kumunong tau kiu ubala ban tau pat yo tau kiu ubala pat ukwa na ki tang ya kata gawe ban pai kmat shau bat bon sale ya kabadon kam na kam tau kiu ubala pat kani ka jat ben riu kam shim la pai pen ban kalong ka jat ben riu ka ba e do not kajat penriu ka basngo sarong kani kajat penriu ka long tik kum tau kiu ubalapat bar barang dong haga kti ka jong tau nong tau kiu kani kajat penriu ka long kajat penriu ka ba e donot kajat penriu ka ba e rang ni nang hi ni la hi ni la hi shi liang ni sngo thu hi ni tip hi rege klat bau Blei ula peli kalenti bat kalap ting bau Moses ban pelat yaki na kata ka jing long marau ban pen poi syakari jong ka jing kular kari jong ka dot pat kangap kari ka wala pen krep para benget dan tang arteli ki benta ka bau Blei ukwa ban pen sngo thu ya pi pat yang ha ni no pai ni smi ning got para benget pai kmat chu Blei pai kmat chu Jesus Christ bapin yo im para benget shispa nyo po san snem palat men shwa ngilayat kum ka jat ben riu ha ka jing dom bara pedeng jong ni shispa nyo po san snem ki ba palat men shwa ka di ka ri ba ka jat ben riu ka jong ni ka dang don ha ka jing dom nyimpat tip Blei ba im ba don bo Henry Blei ula pa ya kita ki briu ki baula direct eki banwan para benget hakas nem kat praspa Sao Paulo Thomas Jones bari Annie Jones kila poi hapo Calcutta bat na Calcutta kila poi hapo nong saulia hapdeng jong slap hapdeng jong galer hapdeng jong jing idu jing kerman aga bagan geri ke biit ke jong ke dam Henry kilawan para benget na marabau niu Blei ubaki mani bagi syakri ya ka bagi kmat ka kmat jongki ka pai shau batang shau bat kidi ki briu kila yo ban ya slok ki men sim gi ba koridor hapo nang saulia ban ai om tang yo dak abikedi
ki ai ru yu Jesus Christ ha ka jing em jong pi bat jong a bat ni tip para bengai ka kan thai ka baning kong kan nabon ka la kan tat ya ka jong ka kemi bat ya lau jong pa ka la kan tat ka spa ya ka hajar na ka benta u Jesus Christ kan ni ka long ka briu ta ka long ka kan thai ka baning kong ka ba pai kmat chu blei bara ba ka pai kmat chu blei kam don ka jing babi ka jing em jong ka para bengai ka jing em jong aru para bengai aga khat artrik jong oktober arah jar chipo bat shua jong kata ka jing em ka jong nga pai kmat ka protei nga be i ka protei nga wat i ka protei nga i ka protei nga kedop i ka protei bar ki ki ba ka yo na ka jong ka protei nga sngo kom ba ka long ka jing em jong a Blei habula pen em ha ka khat artrik jong oktober arah jar chipo ndai para bengai bangala hok no ka jing em kadai kejeng em ke bau Blei u kwah yang na ketika sengi ban pai kmat shu batang shu bat nadu ketika sengi habang la ik no iki jong ka protei bat habang pai kmat shu Blei batang shu Blei kampat don ka we ru ke sengi ka bangan babi kejeng em habang pai kmat shu nu Blei bat u kwah pada bengai ka ba jeliu jong ka dok nu ba ka men sim jong pi bat jong a bangin pai kmat shu nu Blei pai kmat ba pin yo em para bengai bi jong a u Blei u khot yang abangan pai kmat bangan yo ban em bangan sa sngu thu para bengai na ka jing dom sha ka jing shai ka bangan yai mga hok mga biang hendrai na ke ka bangan i ka protei sha ka bangan i no you Blei ka jing em Blei kwah ya piru kom chu para pai kmat pengin yo ban em syakri jong Blei nadu kata ka por kom syakri jong Blei nadu kata ka por na priang yu jisu kom nong pen em ban ka pai kmat shu ban yo ban em para bengai pe jong a yo don gi men siem gi ba koridor gi ba pet pat ngap ya ka di ka kubor hang no ba pidon gamper de se pilong samla ni ka samla Iba you Blei men chua. And Raymond ta pi pai kmat ka protei lyngba ka ban ke di. Pi pai kmat ka ni ka protei lyngba ka jing Sngewbha jong ka. Blei kwah e pi ban pai kmat chu Blei. Lyngba jong ni ka klip mat. Para banget be jong a. Pai kmat chu Blei ka de ka focus ka jong i. Ka long tick bang you Blei batang you Blei ki riu start ki focused show klur you klur bat de ling bau klur ban ye shem bat Christ habangi pai kmat you Blei you Blei bat ni ye shem you Blei para banget ka baar bat ka khat du para banget pai kmat daga ba pitip ba phim long ye Hendrai pilong tang gadau bertha. Leneng ilong tang kata kekli. Gadau bertha. Ke Bible gaya thu para bengai Genesis R khot banyo. Baru try bau Blei ula tau yo briu naga domet ke kendo bar ula persat mensim hakit liu kmut jong u aga jing persat ke jing im baru tau briu ula long ke mensim ke ba im ngap. La tau naga domet baru las persat mensim baru tau briu ula long ba im de hang ni para bengai bengi sngo thu bengi long tan ka kendo ngi wan thali bat sudah bat ngi let ru thali bat sudah ngimra ai para bengai pe e changa bon sien ni klat bengi long tan ka kendo mun sien ni klat para bengai bangim long ai ni ka protei rei kap ni ka protei ka tahan ni ka jing em jong a ka jing em jong ngia be ya ka ngia be men pet pat ni ka protei dei hang ni ka bau Blei udang pen kan mau ya Uzaya udang pen kan mau ru ya ka jing em jong pi pat jong a shu para bengai ban sngo thu ni ka kendo la ban pen internet ya ka ha kano ka benta ka kendo hi
haba bakla bat haba kahap ka shran bat kapat kambiang bat ka kendo ka jaka ka jongka ka day ya ka bakan let hi ka kendo bat day haga ba i pastor haga sngi ka khatdu joga jing em jong no re jong no yong ba ai ba ka kendo ka let ka kendo ka domat ud pay ka ai ka jing em jong ubriu habau skol tho bau long tang ka kendo ka perthai ka tan ya ka jing em jong i klet bon sen bangi long tang ka do pertha kini ki kon Israel ro ki klet bon sen baki long tang ka do pertha para bangai ki klet bon sen bau Blei ulong bai lam yaki ulong Blei ba pelat yaki penban ki dang ai pai kmat ki wei pat ki Blei ki klet baki long tang ka do pertha bar ka kejat jong ki ka long ka kejat ka baki ya lam bon sen ki Blei thala ki Blei ki amar ki Blei jong dari Egypt ki klet para benget udon Blei ba krau bat tang ma uhi de ka ni ba Bible ka khot yingi ban om sarong ba ka buram ka jing start ka bangi don bangi yo en regi nam klet bangi long tang ka do bertha tang ka kendo ka ban salet no aga wi ka sngi ka kendo para banget bi jung agi kon Israel ha bagi pet ile de ki sngu ko maki nang hi ki la hi ki tip hi ki start hi Henry ka tien ke jong Blei ke thu para banget yones khat sala nong record basan manga na long uding so wan bat ma phi ki tnat utaw bayai ne hanga bat banga utaw sei so shibon na ba ma klem manga phimla le ai u em belengi dan kamban pai khmat chu Blei para banget namar klem ma ngimla ban le ai ru em ni long tang ka tnat ka bam don bor na le de ngimla ban sei ki sla ba ki so bon sen lam da ka jor ka jungi ka long ka ba kjet nau tau ding so wan nau tau ding ba para benget lam da ka jor ka jungi ka long ka ba kjet no Blei lam da ngi ai ne ban pur ye ki sla ba ki tiet ka ba jeliu jong ding jong ka kendo para benget ban pen scam ya ka nong rim ka jungi Ray bon sien iklat para banget Blei khot bangin pai kmat chunu Blei bangin yo la yem para banget bi chama Blei khot baru khot bangin pai kmat chu David akasam ngobisis pa arfuhi ngan kmiet di kmat chikilom nang no kawan ka jingrap jonga kawan no try ba thau ka beneng ka kendo baru Blei khot ye ka jing em jong pi bat jonga ban pai kmat chu na mar bagin sko tho ba bagin tip ba de Blei wa thau ka beneng ba ka kendo a shobing jam you snem ara chara puar pai kmat chu no Blei para banget Princess ngul thu bakan ja kat baja wan kat bawan ke jing ngin mat kat bangi dei ban mat ke jing aga jing em ngin ngul thu para banget ba bangi pai ya ka kmat chu Blei ha bangi pen scam ya ka nong rim aga jing dei ka babat u Blei dei ma ban pelat ban lam ban rap bar ban pen poi shiliang jong jing em jong pi pat jong an pen kut ini ka kubor para banget da ka we ke jing thu khana la donna ga wega por shikpa chikon mana ba kila dap ban pendan buram you Blei ha ga we ni jing Sngewbha Bible kila wai na ta jing Sngewbha Bible ba kila mi no ka khun ga de ga barang shunang banya ni ka kali dang shan ban komta kala ong you kpa ba kan nya makai ka ta kali baru kuparu ailat ya ka bakannya kanang la menang kambha nakata ka jing mi ka jongki nakata ka jing Sngewbha Bible ka bakilawan kilayat kili banyat ya kata ka rot dong ka badon harut jong ka beach nakawi ka surak ba bat hangta pada benget kila dei banyat ya kata ka lenti ya ka bakidei banlit pai pat chieng hakata ka denti pada benget kata ka jing itu kana ka itu kumne
Bagalawan ke eryong ke bajur ke balawan ban shop yaki ke bakum ke takapor. Ikum bakal air kan setelap no yaki. Ikum bakal air kan sepen kala kongpong ya tak kali ke bagi deban syong. Bagi syong. Barang ta hakata ka jingdon jaga tak eryong. Kidon ruhang ta kan driu teligi kali ki biya buat ringkat-ringkat. Ke kun namar bakadang day ke briu ke barang nang banyak temai ke lesir ke letieng ke pecu ke pa ke ong papa hatungan slow down lan dengan sengek no ini ke kali ke jonga pau yang em kun yat ban yat suki-suki ke pecu ke pa da ke jing tieng bara baka pet ke pai sya kata ke jing jur dong kata ke eryong ke la kinyu para benget hindrai ke yat suki-suki kat badang yat tak eryong kadang jur hendrai ke yat baki yat suki-suki on nang yat kumta ke sesngutu para benget baki lalat nagata ke eryong hadin kata ukpau loong sengek na ke kali ketika kun kalau sengutu baka ong ngatip papa beli pi ong ngaban sengek na kali ngatip pi kwah ban ong ban aingu you Blei bola pelat yang ini kata eryong ukpau ong ho ke dei jing shisha hendrai ka kwah ban pen i pi sekawai pat ke jing pen i ka ba pi pi mla ban sengutu ya ke ke ban ila mat pen ye shem ling ba ka tu jing ja ong sengek ke kali hiar shabar ong pai shedien ke ba pidang yu i ke kun ke ong ke bang yu i ke long bang lalat siliang kam dan shu ke eryong hapok jong pi pat chonga wong hot ke dei wong ske pat ke pinang la ban yu i ko kun ke ong yu i ke te eryong bakadang don ha ke te jaka ya ke bakadang be kertap wong hot ban ske pat be pidang yu i ko kun Wong ngam sengutu papa. Wong kun hagatu ke eryong piken mau dang don sekat riu teligi kali kibaya yat ringkat. Ke ka bangamut ban ong ko kun kalong habang yat para bagi pipai shelo jong ukpau jong pi u ong yat suki-suki ya kaban poi shiliang bara ba pinang pat ban pai shuk pau ba beneng u ba ong ban pai kmat changa bara ba pinang ban pai kmat chu wara preng ki eryong de ba pri ban mat aga jing im haba ke pandemic kawan ban len shop aga jing im jong pi haba ki jing ki wan ban len shop aga jing im jong pi haba pinang ban pai kmat chu Blei pian lat shiliang kitu ki kali namar ba kila break no apdeng juga eryong ke eryong kala yo ban shop yaki daki babun ki kenta Andrea ba mga bat mapi ki pai kmat chu Blei aba pai kmat chu ngau pa bara pinang man pai kmat chu pa ba beneng ulo Blei kalen shop ka eryong henry nge yat pat ban lat shiliang para bengai ka message ka kubor ring bajunu snem para bengai bi jonga haba ki jing ki wan bon sien tong nge yat ring kat lem bat Blei ban sngo tho borang kot ye ka jing em jong pi pat jonga baru ong pai kmat changa kum bagi kon Israel bon sien ki pai ka kmat shaki Blei jong ke Egypt shaki way pat ki Blei ye klat Blei udang kot ye ki baru kot ye ka jing em jong pi pat jonga pai kmat shanga Blei rang i pi kwah man pelat shiliang ai bani ka kubor ka bala kren apdeng shibun ki jing plot ki jing duna kin long ban ka bor para benget ya ka ban pen im ya ka don hot ka ban sim ka jonga ka jongi nget Blei la kren ni bajani ka kubor baru nangai kren ni babun ki sim to nya dwai shimela ka jong buram shel de kutrai ai bani ka kubor ka bala bet long ka kubor ka ban dei ki babun ki sim aga baki babun ki man sim kutrai ki bam pat shim la pai ka kmat jung ki shame kin pai no ani shem nat me kutrai kat bakabakut jong ka jing em jung ki kampat wan Kadang yok snow ini ke kubur. Kalat kadang pelih ke jengem joki.
bikin paino sheme ko try compare dari kilong hak don hak ngono ko balang bar kan yam naman ngam shim la yalap balang bat ngam shim la yalap ni ham ngayalap imi uchisu ubrang kran no Isaiah udang kran hak jing im jonga ubrang kran hak jing im gi babon kimen si ban pai kmat chune Blei ubalawan arjat snem palat mensyua ban ka hasem kulai ban pen im yaki pop jonga bat jongi ya ka baka decision ka jong me ka rai ka long ban kiu ka ding pna na ka pop jonga bat ka pop jongi ban ma ong ko pa to map iki na bakim tip ka e bakile kmat jome ka dang pai Sngewbha me kwah de ka jing im jonga bat jongi ban pai kmat jome ban pai kmat Sngewbha ba bangin yo ya ka jing pen im Shimi ka buram shira dia paro. Ai ben ka kubor kan wan kat lem ki so. Ki men sem ki ba kodor kin shami me. Teng jung chis ngadwai. Amen.